Haga arpusan terik jemang arajar arpuar Menteri Ketenat Transport Kejela Meghalaya uba dasa kiat bahala maria. Rengkat bat gia officer Ketenat Transport bat PWD Roads kilalit jurep ega jenglong jengman jong ke ISBT kebadan hamoyong. Bat kamtam menpet ega jaka kebeladan kejing jauh Habai keren beginong patai kubor uba dasa kiat bahala maria ulong bagadau jong kejing jauh haka ISBT. Kadai namar baga jinglang jong ko heki benta basyalor bat habakane ko kam shmlayo ben mi syabar kum taklak sam lang ba ka wege jaka kabadan gejing orpat ke barit syapok ke kamera jong ke ISBT ulong bakane gejing ja kamdai ke bahe satya ne ke banbu gejing ma ki pat ba ki barung bami hagane ke ISBT Uni menteri ula pensyairu ba gejing bo igi kenja phong bat deri kadai karukom shnai gejing tai kat kum kene gejok ke bamanta kenang bakat omdan kejing tengku apdeng kawe kejing tai bat kawe pat ha kejing penia solang yaki bat kejing bo yu phong bat kejeri kenyada kado bilat manlat ne kejing orpat uba dasa kiat bahala mare ulong balada don kam on satung ya kenhun toket bat lada i don kam kumta on thung ya kenhun toket namar ba kejing jaw jong kam dai ke bahe bat kan don ru kan no kejing temu ban pensange trikam ya ke ISBT kaba ngingi don kam lene ka ki nong chong shnong jong ka state ka jongi ki don kam kadai ka no ka project ka ba ka government ka le kadai ban long ka project ka ba 100% penyo jingman to ye ki paj ba ka jongi te kane ka ISBT ru kadai ka building mo kane ka project ka baladap complete na do ki khatnyo khatpra ngam kan mau thik usnam yu ka arja khatnyo na khatpra mo kin khamtip ka piduludi roads ka papai je kani handai kumtahi arajar khatnyo ne khatpra ngila adab bantrai kene handai haden ba contractor la adab bantrai lut ya ka building ya ki ong borok kat ka badan haka estimate ka bade ban le kimi part ki additional work kindiat consult harum hanang ki jing persna ban bahashu ya kane ka ISBT mo ban yo ban sedang te kimi ki additional work kila ya pha biang menteri kidon ki baula invest hinala diru kidon ki ba dang yasna estimate ka perlu di kibampat yo siu hado mentari contractor la perlu hinala di te haden ka tu pois ka covid poi ka lockdown poi ka covid te manhakan nepat upoi utu labba lapsan kat utu te kadon no ka jing duna harum hanang kindiat handai nga sukwa ban ban sngau hang ne ba ka jing duna ka ba mi manhakan ne ki khobor hagi ne kitai ide ibarit bha mdei ka jing lene ka jing duna ka ba long concern hadu kata khamtam habe de bar kinong ya no yang kinong pendon kam ya kane ka ISBT ke jongi ide ibarit bat mane engineer ila batai yang tai basa ngila rectify bat ngila seal biang bat ngila le ek pendon kam khnang ba kan lait kanu ka jing mal ne ka jing ja buram habe de bat kane ka property le ne kane ka project ka ba ngila la ban pendep manta te kila don hang ne bat kila batai hero ingi bat ngila yu hero de ki khman rojong ba kai ka ba ki kila shim me ka jing ki kle rangkat contractor ru kala long na galeng jonga tanga i ba ka la biang ya manta shwa te ke ai ka ban long la sha sis ni padang se pet ken namar kanu ka project ka bangile le ne kanu ka jing shna le ne ka jing tai ka bangi tai mo ha ka sen ka ban kong hi bon sen kam julong hi 6% wat da ka yeng ka sem ka bangi shna ru teng i don bet i jing duna harum hanang i bangi iba bamporing isa kendiat konsot ban pensna ban penha sekhmat seprang te hang ne ro kadai ka joi tamba ngasukwa ban asyo ya iwei peiwei inong mo inong pendon kam kinong yai lenti lengba kane ka ISBT ngasukwa ban asyo ya piba kamdon kanu ka jingma kamdon kanu ka jing mdei bandon kanu ka jing shifting happy pendon kam kene kalong safe kalong secure but nagaleng jongero lada don ino problem la shali sing ngabat ka PWD department rangkat kiwei ki perlok na department jongi ke team jongi ke badon ngin don hi ka jingit kle mdei tang mantam de tang la shai kat ba kadam don hang ni mo ngin don ka jingkle ban ya pejlem te mentang i baka repair kala adep akon udur pintung kun toket abal adep ya ban repair ka no ka jing jot ka repair ngi haban ngimla ban up ya ka kun toket mo ya ke repair ngi hab hi ban repair te lada ngin thung ya ka kun toket ro ngin toket ya ki wei pat ki banta yo dang don show ki badon kam ban repair kan ngin ya pej mo namar ba kani ladam repair room long mo namar ngo ngam ni kadi ka minor thing ngin ya compare ye ini ibak kat ni bat ya ka jing collapse jong ka dum jong ka assembly ka bakat ni telong ka kam ayu kan te
takadaw ngi la I repair te but sakawai ro ka kanun tokit ngin pe lada idon kam ban le ngin sale mo ladam indon kam ban le te ngan ong ipi ba nginum kutungra supan bon kam namar ide very minor issue iba mi hang ni Ha kabayday bat gajing syashim kabu kinonglit nong wan ha ISBT. Ha kabaki kali kamay kila o doreki nado praspa tengka hado syahajar tengka. Nakaliang uba ada sakiat bahala mare uloong baun selum mekejing yelang bantek laka mekejing syim kabu kinong nyak kali. Bat kadi bandon kalat kelenti ke ban pensuk ya kinong syong kali. Bat kumjuk ru ya kinong nyak kali. Ula betha ru ya ki head officer ki bakmi ya ke ISBT bagi de ban pet benia alor kejing ut jeng nam jongki. Nonya ya ki kalikit mar giba la syalum pisa bian ars pa tengka hagawa kenhun hapo ke ISBT. Bad ulong ba amdai ban ailat iginu ki kambean bad di ban le da ke bateng igi badan keti hagaban lum pisa bean. Ha kabayday ba gajing bampat pentrikam ya ka prepaid taxi booth kabadan ha ISBT ban pensuk i pat ba menteri sarkar ulong boleh kendu ka kenhun kinongnya taksi namar bakidon yaki katok ni gidaw kumtala ai por shwa yaki bat shan on se kendu biang yaki bat on sabu no da ka por na bantaban pentrikam no ya ka prepaid taxi booth te haban lej mai te ngan pet as soon as possible namar kani ka dei ka wei ka issue manta barok bet kia yu ngale ngani thui pi man ka step man ka singi ki phone call mana ki taxi driver bat nagi nongsong taxi ro ngila banong kiba karpa ro don hi kiba mai ro don hi kiba pensngau ro don hi te ka dei ka ke badon kam dengan suang pi hang ne bakat bakloi balang ini syong ini penbait kum no banle bat ngin persangkat balakum ba om pi ban te lakam habide bat kini kiret syong taxi kham bakin suk hoi ngi su tho ka jingwan kane ka ISBT nang station e ka khta ba wat ki taxi driver ki jongi ro ki bapli ki don hi ki ba ma bat ka kani ka jing kala ka dorong phneng sibet sharum sibet cheneng ka khta ba ki bapli mdai ki basuk ma te ngin ha ban pet kano ka solution ka mangse khna ba ki nongshon taxi ro kin suk kinong nya taxi ro ki suk kada ka kamram ko jing ban le te menta hi ngam pat la ban ai phi ka solution ka batikna handrai ngin nang wat kalar ngunti ka kamram la ai hangi haterpeng jongi kadon ngi ha ban wat kilang tikat bala mo kana mat pensuk ya menta Iba nak kalian kini ki nongnya taksi yang bakal adon pa kene ka counter se kali ka prepaid taxi booth. ha Hato pun prepaid kam lo yang se khana bakal wara isi khut subah mat bro le ki ko balik sisto kisim me petikat nang ke kamot kimun kam so bakal siu arsa na lai sa ta ka dor ko bot kini. ngala I kendu ha gajing syang la kendu bat kini ki association ki bang mat penya I kate counter dei nakaliang jongki khandiat mo ngilai masnap alot ya ka dei ngi penslur baik ba mde tang ka take office jong kini ki taxi mo ki dukan ki restaurant ki toilets ki parking lot marsendap alot hi nadu managane bal ong ki banai bala dap shwa ka budget session jongi nadu bada balot hi ngi nagal yang department ngi ong basdang no handai ki bapli ki don ki ba don problem hangni kindia don problem mo ki don ki lala ki jong ki daw ki bangimla ban kier te ngi happy ban ai por ki bapli te pat ka association jong kini ki taxis ki bada nang nero kato ke bangila ai khanang kato ke jaka ke ba kumba ki kerpat magin pan pendan kam prepaid mau kumba piang ngila ong yakiro ba sedang kat ba kloi bela handai na kaliang jong kiro ki bapli imat kadang don ka jingduna ki ba mau ka ba ka jinge ban sedang kato ke ba tip tang makihi ke ba ngangam tip kai te ki pan por tang ong to happy pidon kam ya ka por ban supen bor le bor pi kam ya hap sim ya ka por ke kloi tang ba le kat bakloi bala as soon as possible operate no eka khnang ba ki phi kinong ni taxi ki badon lang bat phiro kin suk kinong song taxi ki jongi nang ni ki ban lai keleng ro kin suk Hato kali ka lomba kini ki kali won kit mar nang ne. Di ot dia kata ka jing salum bisa bi ars pa tingka kin. Ya ka ba tip kata ko kon ka dei ka ban ai munum ai bore ki ro munum ta ko sa ars pa tingka. Hai. Te mo kene alor kene ka jing bisa bi Honestly kane ngarong nang shu ajing tip menen ngatra na phi ngayo ajing tip lang ba kini ki broadcast ki bami ndai nga klem jutip ba ki don kum kita ki kunhun bi anyro ki ba persang ban sim khajna ne ki kali kitmar pen hermar hangne te kane ka ek dai ka ba ka bam dai ban long kum ne mo ka bam ya hap hi ban le ru namar ba ki artli ki parking lot ngila alot ya ki artli ki kunhun ban penya le bat ki wei da ki yu te judge bangila tip judge bakila don ki jing yathu kum kita ngin sa
persyang ban wat ya ka jing shisha manta te la dan kino ki ba shim shisha mo illegally ban shim ya kini ki jing shim na kini ki kali ki buan lot te ngi haban panasheki mo na mar bakam ya ka department ka klempa mano klempa eki na man ngi labu de ki allotment ki batikna lang bagi procedure ki babaji te la da jaba don shisha na man ngarung ko mo ngi meneng ngadang yo jing tip menin habe de bar kani ka jing krong illegal jong kini ki kunhun ki bangingim tip dai mano te la jaba lap shisha ba ki don te ngi haban shim action